Kasingi ke basis pak nyopuar, haka keteng, kupa ukun, mutsi mukut yaman. Kutra jisu pensile ingi dan mutsi mukut jome. Kashiti siki Hebrew, tolong ke basan. Ya ulingdo orang bak baro, balajit na pering kibriyo, latung banlong unong ikmat kibriyo, hakmat ublay, banterwa ki ya kijing kenya, jing ai, kijing kenya nak bentai kipop. Ulak ban sengolem ya kibam tip at kibabakla, nama ya uhiru, lakir saudong dah kajing telot. Bat nak ni kedau udah banterwa nak bentai kipop lajong bajong pai baru. Judan ubala shim ya kani kaburom dalam kajong kaman. Henry haba lakhot da ublay. Kumba kalong ya aron. Wat ukris shim lapendan burom ya ladi bandup long uling do orang ba. Latung ya da uta ubala ong hau melong ukun jonga mentah kasingi ngalakhaya mi. Kumba ula ong ru hakawai pat kajaka melong uling do kum syabam jukut kum umelki zedek. Hakisi kejing impertai jung ukris ula terwa kejing duai be kejing kerpa da kejing linyar bar ki umat ha ublay balak ban pelaj na kejing yap. La syak skor ya na mar kejing rublay jung La ula long ukun ula hikaya kejing ko ling ba kejing syak stom. Bat haba ula janai ula kelalong katlong jong kejing pen ya kitu baro ki ba ko ya Namar bala tung ya da ublay uling do orang ba kum umelki zedek. Syapang kan ni ngidon sibuan ban ong. Tang ba kalong ka ba ban batai namaro pilakala kelut. Ha kajing si sya pilade ban hikai ki wei. Ben ban pidang don kam ban sya hikai biang yaladi hanu syapang kinong rim tenrai jong kaktin ublay. Pidon kam kadut om kajing bam rang ba. Jar barang im tang da kadut pat syapang ya kaktin jong kahok. Namar udang kenlung. Kajing bam ka ba kadai ki bala yaw ki badan ka bors ngotu. Bala pen tebet da kajing melin dan punya per ya ke babha na ke basniu. Di kumta da ke ba no ya kajing hikai badang sedang sepang ukris tungin kampen lek jingmon sepang kajing pendep ya ka klem da kelibiang ya kajing hikai tenrai. Sepang kajing kela ke bamut naki kambayap kajing nget ya ublay kajing betha sepang ka baptisma kajing bukti kajing mipat jing kibayap bat kajing bisyar bam jukut. Balada ublay ibet ngin saya cu syakmat. Namar ba kibriu kibalayo ya kajing pensyai sisien ba kilamat ya kajing ai bakenja beneng ba kilayo bentah mensim bakut. Haba kilamat ya kajing babha jong ublay ba dikibor jong kepertai ke bansawan. Banang ta ki hapno amla ban penkela ke bamut biang yaki. Namar kisah dan fnai ukun ublay daladihi bat kisah kensi ya Kakendau ke bakjit ya uslap ubahap hakatik sitik bat ke bapen mi ke jintung ke bamentoy kitu ke barap ya ka kayo ke jingkar kuna ublay. Hendai la da ka seitan ki syak ba kinyut syak kamlar kam ai kam slam ban syak tim bat ban syak thang jindo. Ku ba ye wat langi keren kumni ni sungau syania ba pibet ai ka ba ya dei bat ke jing pen em jong pi. Ublay umlong ubam hok. Unam klat ya kejing le jong pi ba de kejing iet ke ba pilapan iyo hau da kejing le sebun jong pi men shwa bat mentai ki ku jong kejing kwa jongi kalong ba wei na pi un pen pau ya kaju kejing shirham hadu bakut haban da pendep jana ya kejing kermen jongi wat kela alhia Henry tu ubut ya kitu ki ba da kejing nget ba kejing Aisha kiyo pateng ya kejing kular menba ublay ula kular ha Abraham ula smai daladi hi namar omdan manu bakam kraw da uba un smai bar ula ong ngan ker ku ya pi da shisha ngan penroy ki kun ki siu jong pi kat ki klur ha beneng kat usyap harut duriau ki kun jong pi kin sakni ya ka kerdop kinong syun jong ki bar kumta hadien ba ulai ap Abraham ulayo kat ka ba ublay ula kular Kibriu kismai da utak bakam krau ban yakihi. Kajing smai kapan skam ya kajing kular ber kapan kut nia artat. Ublay ba ukwa ber ai haki nang yo pateng jugu kasabut ka bakam syai ba kajing temu jugu kan am kela ulah kubur yaka da kajing smai. Don kini artli ki te kiba omla ban kela bat ya kiba ublay omla ban lamler. Kumta ngi kiba petri hau nginang seluruh tung ban bat scam dia kejingkan man balabu hakmat jongi kum ubuno te lieng bas scam bat batikena kata kejingkan man ke kot syeduk lendat ke perda kaba ujisu nong
unong lam lenti jengi ularung lingba na kebenta jengi namar lapen long ya ulingdo orang ba si junom kum umelki zadek kaktin jong utrai ngis ngongo ya ublay hakalunong kebasan kaktin ublay kebeteng biang sepang kejilong lingdo orang ba jong ujisu ningkong hakalunong basau kat bakat sau kat san kat riu ko ong ba ngidon uni lingdo orang ba balong kum ngina dong syadong balasyak tenjuk kumangi ubamat ikijing kemakenduk mangi tangba klem kapop nakata kadau ulak barabor ban ngilak barabor ban lektur ka jing syania syau syaka khat jing sin jong blay namar balai uni ulung do orang ba ulama ikini kijing tunjuk kumangi nakata kadau ulak ban sungtu ingi ulak ban tip ya kata ka jing elek kumangi ngimat kata ka ba Paulus kata ka ba kaktin jong blay ka penkut hakalonong ka ba saw hakalonong ka basan beteng bi kani namar balai kani ka kam jing long ling do orang ba dei ublay ubajiet ublay ula jiet yo aron banlong uling do orang ba ublay ula jiet yo aron nang tadai kikun kiksi jong aron banlong uling do ura aron udai nak kajat lebi tambah nak kajat lebi baro ublay ula jiet ya kayeng kasem jong aron banlong uling do bat usim ya kani kam banlong unong yasat nak benta kibriu bat ublay banlong kyo nang yasat ya preng ubriu bat ublay kata kadai kam jong kajing long uling do menterwa kijingnya kajing terwai kajing ai kajing terwai jing kinya kajing duai nak benta ki pop kini baro kilong si benta banlong unong yasa na ke benta jong kipat ba hakmat jong blay kata kadai ke kam jing long lindo bat menta pada ya kani ke kam jing long lindo hakamet menta la kham penjanai isu nomor blay ula jiet ya Jesus Christ ru banlong lindo orang ba uling Jesus Christ menta usim ya kani ke jing long lindo orang ba om na kamon la ka jong handai de kamon jong blay hi bat la thung ya uling do orang ba thik kembal kiling do orang ba kiba ka ha ka perthai kia sat nak mentai ki beriu hikmat jong blai uni uling do orang ba jengiru Jesus Christ uyeng lajiet ya banlong ono ya sat na ka benta jengi hikmat jong blai bat kumba ka kitien jong blai ka kran kiwe benta kum roman lanong pra lai pisau kam ki apostol lanong basan bat kumta terter ka om Jesus usyang barobor ka kamon jong upa omban songkai hendai bania sat na kabenta jengi uya sat barobor ha ukpa na kabenta jengi hakano karukom lesi ha pamangi ngila kelon ngiyo ber ngihap uksut inwan ban pendram yang ngi ong bapek kita gila le khenang la kila le pop kila kentat ye pi ko blai wala pi la itu kila kentat ye namar kila le pop kumta kilong ki jonga henry ujisu sawan barobor hakmat jong blai ben ong kopa tu isin ki namar balai halor ka senam ke bamanga ngala play na kabenta jengki isin ki map ki namar belai halor ka snam ka mamanga ngala play na kabenta jingi kata ka dai ka bau jisu ya saat barabor na kabenta jingi ta ka daw ngidan ka man penlet jingmut ha jisu om ha jing mudui jong baman ngidan ka man penlet jingmut ha jing sin jong jisu om ha jing kraw ki jing bakla jingi ha ba ong kumta kamut bangin khen lanengin nigilek lanengin lek bam nyoko de ki jing bakla jingi ngidan ka man penbek ngidan ka man kala ka bamut tang bawat sakut ha kata ka jing bakla kin mau ba ungidon unong yasat nak benta jungi wala ya ling ba ki beneng ubadon benta khmat jung ublay uyasat barabor nak benta jung ap jung pi omban penram mengi henry ban yasat nak benta jungi iwe pe we benta di khot bah nyau terter ka batai spang ka jing ai jung jisu yang iwe pe we ka jing le jung jisu hakado ka rukom ulong uling do orang ba kumno ulayo ya kani ka kambat kumno ma u lapen I kanuksa nak benta jingi lulnong dekat banyo do khandai ka om kani bah ki singi jing empertai jong u jisu la perta ki jing duai ki jing ut ki jing kerpat ha blai upa na da ringkat ki umat namar ba utip ba blai upa ula on pelaj u bar ka ti jong blai ka beteng jisu ka om ba la sya skor ya u namar ka jing ru blai jong u la sya skor ya u na kabar ka jing ru blai jong u bar ulapen I kumno ban long ubah ko ungu buka jinglong bako ungu menta kawai ba mengingi ngi hapan pusan hakapor ayu bau jisu la duai la karpat hakadu kata-kata ya oblay kadai khamtam ay akapor ka keper get semani syab un syastam ula duai lai sien lai wat hadu baki jingjau kila jau kas ep kum kasnam haka kendo ula duai kopa la da kalong ka mon jopi ai kini ka kurikan lat no nanga handai om ka mon jengah handai ka mon jopi bat hakabakat do ong kaktin blai bangi pulis teach ke Hebrew ka ong ba la sya skor ya u
Ublay ukpa uklem no ya ujisu ka kper get semani nak takadaw habangi pulis pangka jingjah ka kper get semani ujisu hadien bola dep dua ya ka hakasien ke balai ulai yang ongi ke apostol pidang ya thia yang ini alek no pek ban set lai nga lawan yang ini alek seu ujisu hadien bola dep dua ya ka tu ka jing dua sngo kemba umut ban pet nak kata ka jing sya stom nak kata ka khuri hendrai habangi pek beda habakut jong tu ka jing dua ujisu layat cekmat barulah ongi gitu ki bawan kem uru piwan ban kem yang atik lo kumbau de dekat ngadan baru bawa dapat pihak mat ke temple nang tada lar pikwa ban kem yang ai kini ki we kin let no kata ka pen i ba ujisu let sya ka jing yap usyem ya ka di ya ka kuri udi ya ka ni ka kuri om ka ba susya pen bor handai da kamon ngobha da kamon ka ba mau la ai ti la ka jong kamon bat kamon jong upa kata ka dei ka jing sya skor jong upa ka jing duai kata ka dei ka jing sung thu jong jisu ba ublei ukpa jong ukpa jong ula yo sngo ula pelaj ula sya skor ya ka jing duai ka jong nak ni ka daw ko men ko para ba i ting teng haba mangingi duai kam dei bangin perkelai ka jing mut jong ublei hendai ka dei ban perkelai ka mon jongi bakan kelak kum ka mon jong ublei kata ka dei ka jing duai ka basisya baka jing kwa jongi kan long kat kum ka jing kwa jong ublei am dei ka jing kwa jong ublei kat kum ka mon jongi bun sin ila melian pelat ban supan ni penlong ya ublei thik kum utu balik atas kot ma ban susain ban ai signature la ne kum ka ATM card ha ka jing duai ka den jong ka jing duai nak kata kada ba uji su hikai ingi ban duai hikai tang ka we ka jing duai ong duai ko pa ubah beneng kan long bakut keteng jemi kan wan kai ma jemi kan long ka mon jemi ha ka kendau kum bah beneng kon men ko para be lesi ka ba do ka jing duai ka ba mangi dek ngin duai bat ka jing duai ka ba do ka ba don bor do ka ba ngau tenat do ka dei ban ong ko pa kan long ka mon jemi hanga kum ba ka long ha beneng kata ka dei ka jing duai ka ba do ha ka por ba mangi ngi mat ka jing ban ong ko pa ka mon jemi ha ka por ba mangi ngi kendu ya ka bega plan jungi kam urlong ngidu eke bang ngi kwa ka jing ban ong kopa kan long ka mon jupi ladang ila si syaban IT kan ni kamen sium jungi ban duai si syana duk ka donut ban ong sya kam mon junga kan long ka mon jupi kopa ba kata ka de ka jing duai ka ba jisu hikai ngi kata ka de ka jing duai kopa jungi ba jisu hikai ba kata ka ba kan ka tien jung blai ka sti ke hebrew kapan kan mau ngi la sya skor ya una mar ka jing ru blai jugu lasak skor yang ni WPW ru lasak skor la dah ni IT dah kejing ru blai ya kamon jungi ha kamon jung pa jungi ni duai omban pen kelai kamon jung blai omban pen kelai ka sanjur jung blai ni duai ba kamon jungi kan long kat kum kamon jung pa jungi ha kal nong ban riu beteng beng ya kaju kidon kat tu kat ni kijing kentu jong ka tin jong blai ban yai ne ha kajing le bha banum sange no kum hakal nong bakhat ar ong dukat bakhat ar ong wat kala al hia hamrai tu pertu ikitu ibadah kan jinget ke jinget syak kiok pateng ke jingkular kamu wat sange no wat kala jaitu no kaba khangla lani kaba penlip ya ke jinget jong blai ka jing im jingi bonsien kam dei ba mangi kentat ya ka tien jong blai kam dei ma mangi isi yo blai dei da kam dei ka ba mangi ngi kentai khanang ya ka jing e jong blai kam dei ka jing kentat jungi hendrei ka dei ka jing le kelat jungi ka dei ka jing le alhia jungi ka ba penlip no ya ka ding jong ka jing e jo blai ka jing em jungi teng teng ha ba mangi ngi le kelat teng teng ha ba mangi ngi le alhia suki ngklam na sngo thu ngin sanang jengai na blai kam dei ba mangi ngim ju duai ngila duai menta ka singi la puli ka tien jong blai hendrei ka nang slam ja yu ngisange no ngisange menta ka singi ngisange la syai ngisange la sisi suki ngin syam am ba mangi ngila jengai ba no blai om dei ba ngi kentai hendrei ka dei ka jing kain sting ka jing le alhia ka jing jaitu ka jing jai pre ka jing bu teng ka jing neglect ka bangi ong tien pareng bangi neglect ya ka kamram jingi banjan so blai kata ka penjengai ningi kalong thik ma ka jinga dei nga ba i bat ka samla junga ba kalok junga ne bat no bat paralok junga ne best friend junga ne kumta terten lada manga menta om dei banga reject eki hendrei la nga kentai eki hendrei teng teng nga neglect eki hakano korkom ngam care eki ngam text ngam phone ngam message ngam ngale bam sunyo ya ka jingdon jengki suki ka tu ka jinga dei jingi kan sa jengai suki ka tu ka jinga i jingi kan sa dai tha om dei banga kentai hendrei ka dei ka jing bam pikir jonga ka penjengai ka pendat tha ya ka jinga dei ha ka ju kor kom ro bat ublei nga om yang sisien om don na preng jingi ba kentat khnang yo ublei
Hendai bun sin go penyap no e kajing e jung bleh kajing em ji kadai kajing alhia kadai kajing jai tu kajing jai pre kajing bu teng kajing le bam sut nyau ya obleh kajing em jing tungin kendit ben riu na kini ke baro man kerpat ya obleh ben bu teng ko man kepara be ben bu teng bonan phai sha obleh man la kapor Gidi kot baning kom ter kaktir blek pan mau ingi ba kitu wala yo mat e kajing syai la ki e khnang e kajing syai kalong ka ba e bakin kala ka ba mot biang naman boleh kila le khnang ba ki sa nar nahi o jisu dei ba jisu tre ban ma dei naman boleh ka pendai tha e ka dono jingki kitu wala yo mat si sien e kajing ai jong kajing syai jong blek hendai kila e do khnang ya kata kajing syai kalong ka ba e pha nak benta jingki ba kin wan phai biang cha oblei kalong ka ba e nak benta jingki ban wan phai biang cha oblei what can sting ya la ka jong jing em sim what can sting ya ka jing ade jong phi ba oblei ba pen kut ya ka ni ong ba jisu nong lam len ti jingi kum ba sedang pen peteng biang bang sa peteng ro khal nang bah nyau ba jisu nong ten len ti jingi nong ya lam jingi ula rum sha beneng ude uling do rang ba kum melkizedek ula barabor ben ya sa nak benta jingi tungin thaj no tungin tlot no teng teng ka thai kum ganuk sai la jong rong thai teng teng ka don ka por ba bu teng ban record la ne ban mi kini video teng teng ha ba pe ya ka response teng song long du jing kerman hendrei ngatep baladang asang ye ka bomot ka lakut hendrei ladang ayai le ka mot ka yarap ningkong yanga ba ngai scam ka yarap ru ya pi pen priang la mi se ki wei ru kuntu la mi ki wei pen kan mau la mi ki wei ru kani kadai ke barit tam ke pamangi ngila ban le bat ka jingale kadai man la ka singi ka jingale ma dai man la ka singi om don na pren jingi weiru am ban shu kwa ban singi wei ka jing em bat om don ru wei na pren jingi ru am bat da ba shu le ya ka ba pha kum no ni kum le ta da husiar wal le arhia wal le alhia wal le jai pede wal le jai tu wal le bam sinyo ya ka jingai ai chung oblei Eniro ya Jesus Christ. Junam la junam. Amen. Wa beneng. To ai ba kacing ke ba mela ai ngi ha ku chung mi Jesus Christ u men chungi ba ka ding zo kacing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku. Kin kir siu biang hangi ya kacing ke men ba ka ku na men ta kacing wan ka hima chungi. To ai ba kacing e chung mi kan pan kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat trong ka gospel to ai bi sambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar yek jing tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong jing snio ka burom jing mi kan ting shan chabam jukut to ai bi ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jing ni cha satla ka pertai chami ublei jing balakir ku junam kan long kapuram bar ka jingero si junam amen kudono kutam jisu tersin ai kemarian rap jingi kristan tu doai na kumta jingi